Jingpule na ki Kam jong ki Apostol. Ha kito ki sngi u Paulus u la ong ha u paidbah ha Jerusalem, "Nga long u Jiw ba la kha ha Tarsus kaba ha Silisia. Hynrei la pynsan pynrangbah ïa nga ha kane ka nongbah kum u khynnah skul jong u Gamaliel. Bad nga la shah hikai katkum ka rukom ba pyrkhing jong ka aiñ jong ki kpa tymmen jong ngi. Nga da shitrhem na ka bynta U Blei kumba long ma phi baroh hangne mynta ka sngi. Nga la banbeiñ ïa kane ka lynti shaduh ka jingïap da kaba kem bad thep ha patok ïa ki nongbud jong ka. Shynrang bad kynthei bad u lyngdoh rangbah bad ka dorbar baroh jong ki tymmen ki san ki lah ban sakhi ïa nga. Na ki nga la ïoh ki shithi ba la thoh sha ki para bangeit Jiw. Bad kumta nga la leit sha Damaskas ban kem ïa kito kiba don hangta bad ban wan ïalam ïa ki da kaba teh bakhum sha Jerusalem ba yn pynshitom ïa ki. Te katba nga dang leit bad hamar ba ngan sa poi ha Damaskas ha ka por shiteng sngi antad, ka jingshai kaba phyrnai na bneng ka la thaba kyndit kyndit sawdong jong nga. Nga la kyllon ha khyndew bad nga la ïohsngew ka sur kaba ong ha nga, 'Ko Saulus, ko Saulus, balei phi leh beiñ ïa nga?' Te nga la kylli, 'Me dei uei, ko Trai?' Bad u la ong ha nga, 'Nga long u Jisu na Nasaret, ïa uba phi pynshitom beiñ.' Kito kiba la don bad nga ki la ïohi ïa kata ka jingshai, hynrei kim shym la ïohsngew ïa kata ka sur jong uta uba la kren ha nga. Te nga la kylli, 'Nga dei ban leh aïu, ko Trai?' Bad U Trai u la ong ha nga, 'Khie joit bad to leit sha Damaskas, bad yn sa ïathuh ïa phi hangta ïa kata baroh kaba la mang ïa phi ba phin leh.' Bad haba ngam lah shuh ban ïohi namar ka jingphalang jong kata ka jingshai, la shuptin ïa nga da ka kti da kito kiba la don lang bad nga. Bad ngi la poi ha Damaskas. Te uwei u briew uba kyrteng u Ananias, u briew uba riewblei katkum ka aiñ, ïa uba la burom da baroh ki Jiw kiba shong hangta, u la wan sha nga bad da kaba ïeng hajan jong nga u la ong ha nga, 'Ko Saulus, ko para jong nga, to imat biang.' Mar kumta hi nga la imat biang bad nga la ïohi ïa u. U la ong, 'U Blei jong ki kpa tymmen jong ngi u la mang ïa phi ban tip ïa ka mon jong u. Nga ïohi ïa u bahok jong u bad ban ïohsngew ïa ka sur na ka shyntur jong u hi, naba phin sa long u sakhi na ka bynta jong u ha ki briew baroh, ban ïathuh ïa kata kaba phi la ïohsngew bad la ïohsngew.'" Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Markus. Ha kata ka por u Jisu u la paw ha ki 11 ngut ki synran bad u la ong ha ki, "Khie leit sha satlak ka pyrthei bad to ïalap ïa ka Gospel ha ki jingthaw baroh. Jar uba ngeit bad uba shah pynbaptis yn sa pynlait im, hynrei ïa uto u bym ngeit yn sa pynrem. Kine ki dak kin ïaid synran ïa kito kiba ngeit ha ka kyrteng jong nga, kin beh noh ïa ki ksuid, kin kren ki ktien bathymmai, kin rah ïa ki bseiñ, bad lada ki dih ïa ka bih kan ym pynsniew ïa ki, kin buh ïa la ki kti ha kiba pang bad kita kin koit khran." Kane ka Gospel jong U Trai.